Ka long ka jingkmen kaba khraw na ka bynta jong nga ban ïakynduh pat ïa phi sa shisien kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa kane ka channel. Ka bynta kaban ïakren ka long, balei U Blei u la thaw ïa ka briew na ka shyieng krung? Balei um shym shna na ka shyieng khlieh, lane balei um shym shna na ka shyieng kjat, hynrei na ka shyieng krung ba ka don ka jingshisha? Bad lai tylli ki jingshisha nga kwah ban ai ha kane ka por. Kaba nyngkong ka long ka jingïaryngkat. Phi i haba nga ong ha kane ka por ïa ka jingïaryngkat, ka mut kumno? Kaba U Blei um shym thaw ïa ka briew na ka shyieng khlieh namar kan synshar ïa u briew. Kata ym dei kaba U Blei u kwah. U Blei um kwah ba kan don ka jingïuhroit iwei ïa iwei pat. Bad U Blei um shym shna ïa ka kynthei na ka shyieng kjat namar kan sa shah ïuhroit. Bad U Blei um shym kwah ïa u briew ba un ïuhroit ïa ka kynthei. Hynrei ba baroh arngut haba ki la wan ha ka shongkha shongman, kin long kiba ïa burom iwei iwei, kiba sngewthuh ïa ka jingïaryngkat iwei ïa iwei pat. Bad U Blei haba u thaw, lada phi pule ïa ka kitab Genesis ka lynnong ba nyngkong ka dkhot kaba 28, la ong hangto, haba U Blei u la dep thaw ïa u Adam bad ka Im, U Blei u la kyrkhu ïa ki. Kam shym ong u la kyrkhu ïa u, hynrei u la kyrkhu ïa ki. Ba u la ong ha ki, to da nang kha, to da nang roi. Hi U Blei u kyrkhu baroh arngut. Namar ha U Blei hi baroh arngut ki ïalong kajuh. Kane ka jingïaryngkat hangne, ka mut ki don ka jingïaryngkat ha ka iktiar. Hooid, ha ka kam ka jam lehse ki lah ban ïapher. Ki kynthei ki kham nang ïa kito ki jait kam. Ki shynrang ki kham nang ïa kiwei pat ki jait kam. Ki kynthei ki don ka jingstad ban leh ïa kiwei ki jait kam, bad u shynrang u don ka jingstad ban leh ïa kiwei ki jait kam. Bad ha ka liang jong ka bor met ruh, ka long kaba ïapher na u shynrang bad ka kynthei. Na kata ka daw ba ha ka ïing ka sem ruh ngi hap ban sngewthuh ïa kane. Bad ym dei ka kynthei ba kan ñiewpoh ïa u shynrang, lane u shynrang un ñiewpoh ïa ka kynthei ha kaba ïadei ha ka jingïadei ka jong ki arngut, bad ka jingïadei bad ki kam ïing kam sem, bad kiei kiei baroh. Ngin sngewthuh ïa kane ka jingshisha ba U Blei u la thaw na ka shyieng krung. Kata ka long ban ïa burom kylliang iwei ïa iwei pat ha ka jingïaryngkat. Bad ka daw kaba ar ka long ka jingïajan. Phi, nalor ka jingïaryngkat dor, mynta pat ka jingïajan. Phi, haba ong ba U Blei u shna ïa ka briew na ka shyieng krung, ka mut ba ka shyieng krung ka dei kaba jan tam ïa u briew. Lada phi pule ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 22 haduh ka dkhot kaba 23. Hangto la ïathuh ba u Adam, U Blei u la pynïohthiah ïa u, ba U Blei u la sei ïa ka shyieng krung, ba u la shna ïa ka Im. Bad hadien nangta U Blei u la pynkyndit thiah ïa u Adam, ba u la wanrah ïa ka Im ha khmat ka jong u. Haba la wanrah ha khmat jong u, u Adam u la ïohi ïa ka Im, ba u la peit ïa ka, ba u la ong ïa kine ki kyntien. U la ong kumno? O, kane shisha ka long ka shyieng na ki shyieng jong nga, bad kane shisha ka long ka doh na ka doh jong nga. Phi, kata ka dei ka jingsngewthuh kaba u Adam u don, kata ka long ka jingïajan kaba u don, u sngewjan haduh katta katta, namar la shna ïa ka na ka shyieng krung kaba long ka shyieng ka jong u hi. Ym don ka jingïajan kaban kham ïajan ïa kane ha kano kano ka bynta jong ka jingim jong ngi ki briew. Ka kitab Genesis ka lynnong ba 2 ka dkhot ba 24 ka ong ba u briew namar kata un ïehnoh ïa la u kpa bad la ka kmie, ba un ïasoh bad la ka briew, bad kin ïalong kawei ka doh. Phi i ki hap ban ïasoh ban da long kawei ka doh. Ban ïasoh met bad mynsiem. Kata ka long ka jingïajan kaba u briew bad ka briew ki don lyngba ka jong ka jingshongkurim. Lehse phi la ong pat balei pat ba ki don ki jingïamai ka jingïakynad. Ngan ong ïa phi haba ka don ka jingïajan ka ju don ruh kine ki jingïakynad kiba ym lah ban kiar. Hooid, nga kwah ban kren ha kawei pat ka video. Balei ki mih ki jingïakynad? Lane kumno ban leh haba ka don ka jingkynad arngut shilok. Ka daw kaba lai, balei ba U Blei u thaw ïa ka briew na ka shyieng krung. Kata ka long ban don ka jingïasumar lem. Phi lada phi pule ïa ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 18. La ong hangto ba U Blei u la ong ba ym bit ïa u briew ba un sah marwei. U Blei u la thaw ïa ki mrad ki mreng, u la thaw ïa ki sim ki doh. Hynrei u briew u dang sngew marwei. Um sngewbit, um sngewbiang. Bad U Blei u la ong ba un thaw ïa ka briew. Ba U Blei u la thaw ïa ka briew. Phi balei U Blei u da thaw ïa ka na ka shyieng krung? Hooid, u lah ban thaw na kiwei kiwei ki bynta ruh. Lada phi peit tang ïa kane ka met jong u briew, haba ka don kane ka shyieng krung, dei ka shyieng krung kaba ïada ïa ki dohjem ha ka met. Dei kane ka shyieng krung kaba ïada ïa u klong snam. Phi lada ym don u klong snam, ym lah ban don ïa ka jingim, namar ka snam kan ym pynmih bad ka snam kan ym ïaid ha ka met ka jong ngi. Ka kynthei ka long kata ka shyieng krung kaba ïada ïa u briew uba ka la shongkurim, khnang ba u lah ban im. Haba phi pyrkhat ruh, ka dei kane ka shyieng krung kaba ïada ïa ki dohtor. U tor u dei ma u uba ring mynsiem, ba dei ma u uba pynhiar mynsiem. Te ka kynthei ka long keiñ kata ka shyieng krung kaba sumar sukher ïa u briew, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ka bad ïa ka ïing ka sem ka jong ka. Phi lada ka kynthei kam sumar sukher, ngan ong ïa phi mano ban sumar? Ïa la u tnga, ïa la u lok. Ba ka ïing ka sem kan long kaba pait, kaba pra. Nangta shuh shuh, lada phi pyrkhat shaphang kane ka shyieng, ka shyieng krung ka long kaba eh. Hynrei ha kajuh ka por pat ka long kaba shroiñ. Phi u shynrang ruh u don la ka jong ka kamram ba un sumar sukher ïa la ka jong ka shyieng krung. Namar ba ïoh ka kheiñ. U hap ban sngewthuh ïa ka bor ka jong ka ba kan ïada ïa la ka ïing ka sem, ïa ka jingim ka jong u ruh. Hynrei um dei pat ban ïuh roit ïa ka. Ba ïoh ka kheiñ. Namar la ka kheiñ ka long ka jingduhnong ïa u bad ka ïing ka sem ka jong u hi baroh kawei. Phi balei ki pait ki pra ki ïing ki sem ïa ki sngi? Lehse dei kine ki lai tylli ki daw ba ngim lah ban sngewthuh. Nga kwah ban ïohsngew na pdeng jong phi ruh. Phi ong kumno shaphang kane ka jinghikai? Hooid, nga la pynshong nongrim ïa ka katkum ka kot ba. Kata ka long ka khubor kaba nga kwah ban ai ha kane ka por. Blei un ïarap ïa phi kum ka ïing. Ngam tip lehse phi ïaid ïa ki jingeh ha ka jingim ka jong phi. Hynrei U Blei un kyrkhu ïa phi, nga kwah ban duwai kyrpang ha kane ka por. Kwah ban duwai kyrpang na ka bynta jong phi kiba sngap, ka ïing ka sem jong phi bad kumjuh ruh na ka bynta kito kibym pat shongkurim. Ba U Blei un ïalam ïa phi ruh keiñ. Lada phin kynduh, phin kynduh shisha ïa u Adam u jong phi. Lada phin kynduh, phin kynduh shisha ïa ka Im ka jong phi. To ngin ïa duwai ha kane ka por. A Blei bakhraw ba don bor halor baroh, ainguh namar ka ktien ka jong me kaba ai ïa ngi ka jinghikai shongtynrai shaphang ka ïing ka sem. Bad A Blei ha kane ka por ngi wan ainguh kyrpang, me la thaw ïa u briew bad ka briew ha ka dur ka jong me hi. Ba me la thaw ïa ki arngut, A Trai ba ïeit, ba kin ïa im kin ïa sah ryngkat, kin da long ka jingkyrkhu ïa ka jingim iwei ïa iwei, kin da long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem, kin da long ka jingkyrkhu ïa ka imlang ka sahlang hi. baroh kawei. Da duwai kyrpang ko Pa, ba na kine ki ïing ki sem ko Pa ki jong ngi, kin mih kita ki briew kiba long ka jingkyrkhu ko Trai ba ïeit. La ka long ïa ka jingim ka jong ngi, la ka long ko Pa ïa ka ïing ka sem, la ka long A Blei na bynta ka balang, la ka long A Blei na ka bynta jong ka imlang ka sahlang. Ngi im ha ka por ha kaba ka pyrthei ko Pa ngi kumba ka la ïuhraid ïa ka ïing ka sem, ngi pan ïa ka jingïarap na me. Ha kane ka por ïa don hapdeng jong ngi ko Pa, hooid kine ki paralok ki jong nga A Blei, kiba don ko Pa ba ïeit, kiba sngap ha kane ka por ko Pa, ïa don ka jingeh ka jingim ka jong ki, ka jingïadei ka jong ki arngut. Kyrkhu ma me ïa ki A Kynrad. To ktah ma me ïa ki da U Mynsiem Bakhuid u jong me. Ba Trai ha kane ka por nga da duwai kyrpang Kynrad ba ïeit, to ïalam ma me A Trai Jisu ba kordor. Na ka bynta kito Kynrad kiba pat shongkurim, Trai nga da duwai na bynta jong ki. Ïalam ma me ïa ki Kynrad, ba ki lah ko Pa ban kynduh kein ko Kynrad ba ïeit, kum ka jingïalam ka jong me A Trai, ïa uta u briew bad kata ka briew kaba long kum ka mon ka jong me. Pa to ïalam, ïa aiti, ïa ainguh ïa ki baroh khoit ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Khublei shibun ba phi peit ïa kane ka video, to ngin sa ïakynduh biang pat ha kawei ka por. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.